Nganya ceprang, ikaw mong bangat rin. Yo. Ay, ang ikut sep ay habang asyong ka nga sim ukulom bang ato jeng roy nga to nga dapat khat baha kumno ngan ong bang kren menta balai pecus ngap balai mesule ran pen pau la sap ka balai ula ai pi ka sap gerpang la pidai kin thai ne pidai senra pau ya la ka sap ka bala ai u balai ya berat lot ya ka jing le ran baro nang nen dapat thai ngan om ting la da pi ben ngan om ting la da pi kin no hen rei kan nong sosarong ya kan nei ka sap ka bangala yo chu ai nuksa kum do kan thum mai nga ple minta customer dang kinja namar kim pada tip ba hen rei ya kine barong ngan long u ba ye sha makermen hawe kas ngi ngan sayo ya ka e ka bang akwa ho oi pi bang don ti jing bakla ya ha bang arwai don beki jing duna yo Rai balai nginya theo saya ita namar ngitip hajing imbriu dap tang tak jing duna habang arwai ngam jurwai rumah yo hendrai ngarwai kat kum kajus ngau thu jong ya chaprang ya ki kam ki bangat rei nom plena ya kasap mal ai u play ya ki jing king ngadang kiu shalor ngan nom hop ngan nom liam bat ngan nom kelon batang gawe ngakermen barabor ba play udon rengkat bat nga man la kapor chaprangan kiu chaprang ngan ya chaprang wala ka jing ki wan hen ring ngan om ken ran habang ngakren syapang lade amju bataya ki kam ki jong ki we ya mentoy ayu ban bataya ka jing im jong ki we habaya lade ngandang bun jing kelahang ne perthai ya batang gawe ya ping kwa wan ong ngam kwa ya no wangan pen mong akwa ba pen ai mesim markel yang nang ba pi ru pen be pen biang amju kwa bangan don men sim jing bisni reng akwa banyain para kun dari kasih wala ki don ki baben ki ba si yanga hindre balai ngan les ngap saya kum kita ya ngan ya chaprang ya ki kam ki bangat rei nom pele no yak sabal ai utumrei ki jing kieng ngadang kiu shalor ya ngan ya chaprang yo